Kakanhuan kirunar king atiar na Bangladesh kilahir thma kishnong ha kajaka kapot jaga district southwest Khasi Hills. Ha kaba kila shop mensawi samla belatip kerteng kung balsrang emarak arbois nam kerta na kishnong rong dangai ha district southwest Khasi Hills. Kat kum ki kubor no superintendent ki pulit ke district southwest Khasi Hills uba abi jerwa. Urito bagani ke jingja kalaja ha ka step jong ka kandai trek unailar arajar arpusan ha kapor kum bashi beje AA men step kat ba dangdum bat kensan kirunar ki bamla ben itu ki badan kum bapra ne kandai ngot gilarong ha ko ke yeng bat ki lepenap de pistol yo bal serang marak na kle bat pa number phone jong try dukan bat hadian kani kila shot ladat yu bat pet no na kani jaka. Kita long kubor na superintendent ki pulit jong ne district le tho bah kupor kumba arsh po ai men step ki pulit kali o jing tip ni pat ba bagi don ki rius new ki baking atiar ke bela subah bagi ne Bangladesh hajan kishnong konjoy bagi lale kani kam mari yo jing tip ki pulit ki lalet chikani ke jaka marmar bat ki runar ki sedang manfat kerat u superintendent ki pulit belia thoro bagi pulit depo ke jingilam UOC kila betha ikni runar ban sange ba klasiat ar kuli shasun nrei kino le kam sneu kem shimna sange bar kila phet krat shakapo ka khlau ha ka bede ba kini jingja ki pat ba kishnong konjoy bi kila yo ban bat yo we runar na Bangladesh bat la yo ban kurup no ui kitiar pen mensau bakan thop ya ka ID ka bedai jong pulit na Bangladesh bat ka balapan subajor bagi pulit Bangladesh ru kila abandan ketilang hi kam dawa pisa bat ban ra abor ki trajela u superintendent ki pulit uliaturu bahadu mata ki pulit kirang penlong ya jing tuet man yo kem yakini ki runar